Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Na ka jingi no kam uba pen kraw boklin culturen MDC ka Maukarat constituency na Voice of the People Party VPP kum extip member ka KHGC kalami ki jingkeli na ki babun kiliang balesi kala bandai bakaladon ka jingyapan yapra happening kinong yalam katei ka party haka jingi yolat ban yakendu bat president rangba ka VPP ba Arden Mila basemoy ayo ban persang ban panjing sai halor katei kaman haka jingi kren bat uba Arden ulapen sai ba ka party ka dan ki MDC ki basngu thu sai ya ka norem ka party dak ba kado ban nadu kasngi ningkong kladon ka jing persang ban pen khlem ya ka party ulo ongru kum ka party ka batri kamper ya ki weipan ka syuki ka de ka kamram kamdei tang ban song hakabor kum ka party nadu pas sedang hi nadu bangi shimti ke isi ni sutho ko ka persang ka besar kai ban pen klem makatakan di ka tauba ka bagi ban pentronya ka Voice of the People Party ka ji persang ka buit ka bor bat di babon ba kiliti tenrei ngingi do ni ke MDC ki ba sutho shai bali kilong ki MDC ba kum lu ki yola ban sheki pai ba kum ki MDC ni ba kanongrim bat kanongrim juga parti karung haki namar kadai ke jeng pedang jungki kanongrim kadai ke jeng kwa mendiran bertaban syakri pai ba halo kanongrim juga Voice of the People Party te ka Voice of the People Party kadon shibon ki rokom perkat ki ba pher me ki be ki parti ha ka bangi ni lawan ra shibon ki jeng kala ha ka rokom perkat ka san hima sima lani ta ka political culture kar kom pentulungi ki kam te ha ka ba kiwi ki parti le si mo Kimpat Jumat, Kimpat Ji, namar kiranya ada ketukar komperkat kabarim. Ti komperkat kabarim. Bahaki, we belong resign, kamu don ye ka bapher, resign mut la persya ya ka parti, resign mut bathut bamhun bandon lani ke jeng kini supi pat kita ki degi ki kidau. Tenri hangi kamu komta. Ti. Na kenal haba I ba shen. Mo UCM barim ji I no ya ka kam. Ni ka parti ni tip ila pentip hangi kinong ilam jika pati ke dau namar ka koi ke kya bat ni habang pelat namar ba ka ke jisto tenrei kini ki pati nama masin mi ke ka kya kaki ke de do met ka do kshong ke ni oban ya bam le se mas ni ba ula hia su ki no ba se no ola ya pra le pet natale pejmut bat kila keren mo le se ba no ba halo kata ka parti ban yo ban kan tho kata ka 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 chiu up be hang no ban yo ka bu rei ka jing ye don jing ba sem ka jing ye peteng menteri ka kam mo hadin ba lai kam koi kam kia ka ke jawab ka ba sai ba kam don kum kata te mata kawan piang sa koi resignation ka jing ye no kam jong uwei ni ki yam jing upri MDC jong ka ma koron te sahi sim hi haki ka long bai kum ta ten rei ni kum ka party ni ko awan pri bang ni pher ka kom treka piani habang yong I no kam kum kinong lam ting ting habang ide ben sim ki ji kli ni sim Nani ting di ban ino bangin perkat da koi ke kam hapo ka parti du ngin ye to namarangi ke syuki kam de kata ka mo kata ka manong no kata ka bor le kata ka jing kwa ji bangin sno ka syuki hangi syuki ke de responsibility ban baik lagi kam tenre ni kwa ban ye bunya kita ni kwa ban pin itang kan ni namar bangin sia ai khobor kin mi biang mo kin dang mi hi ki jing pen so tho bakalang ni syukhat lu di MDC hang ni bangin ya kendo bangin ya thu khana paramangi bat bangin yo ban peni sa partai papet kani ka de jawab ka bangin dan phi ke jingdon ju ke MDC ji khat nyum mut menen la no MDC ju ka maliam bala pentip nama ba inda dan ka met ka phat ka ba ko ka ba khia ti kata ai ka la de jawab ka basha ka ba kum kita ki khobor mo ki ba ki persang ban penmi kamtam ki liang persya ban pen artatien mo kadi ke jing persang ka ju kilo mo lami is non tau number samut tau samut lami nadu bagi sedang ban tau ya ke isi samut balik yang samut marudi number badan ya ke jinghen pi ngi don khat planut te la da pi minus samut temut ngi sa stang khat sa dai te beli kim ong wei ar la sa san dai ki sutu bakata kan nomor tadi kan nomor ka biang ya ke jinghen ja joki nadu pas sedang hadu mentau susah
te ha baro mi to sau la pen sapreng ini khobo na do mano to sau kami ke jing resign ni ba syam no da kata ke mot manong ba ka don ke jing dei to sau katar kam dei wan sakani ke jing resign jong MDC jing mo pen crowd penyes no yang so to sau ki ke dei ke plan ka perkan da ka bakila plan pa te ka don ke jing anglu ke jing ki nama ka thong ke jing ka ri la ban pen khlem ya ka isi ke jing hitai ta kan de galat ke lenti ki bakin yo ban lani kan no ke jing pen tron ya ka voice of the people party nam ta war phokra te ke jing ke du ke jing hi kalong ya ka do begini tho khana ya kita ki khana ki bakiwi pat ki persang ban pen saprian rei kam don kata banong ka jing kedu ka bangini kli toket ndon kum kata namar ndon ueru na pen ki MDC jing ubam scam ju baro ki khat ki scam ju mot akan ngrim bat ngi pentulun ni kam kum bangi di ban pentulun bat ka jing start juga party bat ngi da karpati ki pai ba pin ye sha ya kan ikom perkhan ba kom trikam ka bat mai jong ka party ka baya pher ne kom trikam jeki por ki babem jeki wei par ki party te kata ka ka bangadon ban pensai dan pesotro Hakawai pat kaliang ba Arden ulakdo bakila don ki MDC ki blasha terwa pisa Henry ki MDC ka VPP ki dei ki bayang hakanong rem bat kumta ka pisa kan numpen kerja iki nakanong rem pi hot kadon hi ka khobor ka ki MDC jingi hi ki atho bakadon ka jing persha wat ban thong da khobor pisa te tandage ek ban sotrat kalong ba ki MDC hi ki jing komong ki songtho ba ngele election da kanong rim ngele election da ka bangi kwa sha ban a ki shakri upai ba bat kum ka party ka bal ailat ki da songtho ba kata ka jing terwa pisa kamdon mo kamla ban pen kan ria no e kanong rim gojiki bat de na kata kadau kum ka party ko abanang yai sei na ka pos ko por ki nongelam hagi benta ki ba fer ki bari ki bari kanong rim te ka jing scam nong rim gojiki nong yalam gojiki hagi kadan ba fer ki shakri pai ba ki bangi sei kum ka party ka peli shai ba kita ki jing persian ki but ki barim ki ma ban trekam ban pen claim ni ban pen ton ya ka parti pra ini ya voice of the people party Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya